Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phir I meri nong ti walang. Kimar ki bakong san jong ka khubor man ta kastem. Ka jingala election hi lightly ki constituency jong ka Meghalaya kalakut minnin ka janmin. Penbena ka sorkar pedeng ban sedang ya ka integrated teacher education program ka basausnem ban kampan sok I samla pulia ki batmu ban long kinong hikai. Thumu ka sorkar India ban penyo tendong le air shat jing shat ki barit lingba ki dukan rashan. Bad Hasam kinong elam jong ki sengsan perthai ba pher kila sela ka buit ka bor ban kro ikinong tap vote ha election steng samoy Hasan Tli ki constituency. Hashwa ba pinyo sngo ya ka khubor ka babnya sngo bha ba cha skor shwa ya ka ni ki jing bana. Kat ba ka sorkar India kadang ai ketika banya dana ka COVID-19 na ka banta baro ki nong shnong ki beladap khat pras nem sheneng ni kin tui phi ki paralok nong snga baro kham tam ki khun samla ba kin shim ya ketika ba ya rap ru e ki wei ba kin yo lang ni kin tui e phi baro ban amle sting namar ba ka COVID-19 kadang long ka ba shongs ir pha na ka banta ka kot ka khya ka jungi shong khop hala yeng limda ka long ka ba don kam palat e phi ban mi shabar mat buat ki ni ki lightly ki jing pen mlin ki ba sup ban buat dengi ki mask ye paji iwe ni iwe sak bhai lagi kiti bar ka dur khmat man la ka por na ka banta ki jing tip ki ba khambnya ki bai de ka COVID-19 phila ban phone ha ki ni ki national helpline number not iwe ar lai khandai nyau phra not sau hnriu lani iwe not nyau san ki number ai jing rap ha Meghalaya ki de ki ni iwe not phra but iwe not nyau not banta pat phnya sngo ye ka khubor ka babnya Kajingela election na kabanta ka election steng samoy ha Meghalaya kala poisha ka bakut minnin ka singi ha ka por sau baji janmin la sakhi bagi kertong baro kila pendep ya ki jingan kam ki bakhaddo ban kringi ki nong tha vote bakin jet ki kum ki nong mikhman kilai tli ki assembly constituency ki banin tha vote menta ka kinti ha ka lai photrik urisau ki kinthop ya ka mau phlang ka mau ringkeneng bar ka raja bala Kajing pun tikenai kinong tap vote bakin penbiang ya kijing ang note jungki kadai ka mat ka bajuat tam na ka banta baro ki kertong ha ka por lap election kishnong ki ba hasaudong jong ka mau phlang constituency ki mat shibun kijing namar ka jing bam la ban barkular jong kinong mi khmat ki ba maki kila jet man la ka por kijing ki ba kongsan ki ba kinong shong shnong jong katika than ki kendo kadai ka jing bam biang ki suro kali ka kali ban pensuk ya kalai ka wan jongki kijing ki ba dei ba ka jing ko jing khya par kum ru ka puli puthi uwai ni ginong shong shnong jong katika constituency ong ba ki brio kim da salia shu manu ba job ni manu ba sharem ka ba ki thrang ka long ban yo ya unong mikhmat u ban yarap weng ya kijing ki ba maki ki kendo Sawi par ulakan tha ki brio ki badan ha ka bor sensha da ka ba kedau ya kita ki jing bu thong ki bamla nyoshu ya ka ba amju pai shai Chief Electoral Officer jong Meghalaya ba Frederick Roy kharkongor ong ba ka jing pen kre karang ya chat menta ha ka bai dei ba ka jing tap vote ha ki lightly ki assembly constituency ki belong ka moring keneng ka mau phlang bar ka raja bala ya ka bala bo sngi ban penlong ha ka lai photrik menta ubnai uba kharkongor ulai thu bola le khmi e ki jaka tap vote ha mau phlang constituency Nalor kata lapan bedru ba kamli bendan ka jing lumbrio ka ba palat put ki polling station namar ka jing trikam jogi kendon yada na ka COVID-19 Ka tanat puli puthi jang sorkar pedeng ka lapan menai ka jing puli ban penbet ya ki nong hikai ka balong sausnem Kinti kabala tipkum ka integrated teacher education program ITEP Hakani ka jing puli la kan thop lang ya ka bachelor degree ha ka bayde ba ka BA BEd BSc BEd but become BEd ka badai ru shibinta ba kong san jong ka national education policy arhajar arpho Katkum kani ka policy la ong ba kinong hikai nan usnem arhajar lai phoseneng kin daibet ki bala pendep ya ka ITEP Perkum kajing sedang an pentrikam ya kani haki san potli ki jaka puli ha ka lengkeri kajing sedang jong kajing hikai ha ka bayde ba ka ITEP kandai nada usnem puli arhajar arpulai Qatar Consumer Affairs, Food,
but public distribution ka ong ba ka sarkar ka don jing thuan ai jing bit de ki tendong le air shet jing shet ki barit ling ba ki dukan rashan ka khubor ka thuru ba ki nong mikmat ne ki company phanyang kila ai jing ro e ka sarkar halor ka tai ke jing thu kila penthi kinaru ba kin ai ka jing kesan ka pura da ka bai trilang ba ki jila ki badon ni ka mon ban yo pen urlong ya ka tai ke jing thu kani ka khubor ka wan chipi nak All India Radio Shillong ha Assam ka jingilap election na ka banta ka election sitting samai kala poi sha ka banta ka bakut minnin ka sngi ka jingtha vote ha ka election sitting samai ha Mariani Thaura Bhawanipur Gosaigaon Batamulpur Assembly Constituency kan long ha ka lai photrik mantau banai ki don lai phoi ngot ki kertong ki ba khun ha ka ni election Kinailam jong barok kising sang perthai ki biya khun ha ka te election kila sailut ila ka buit ka bor ban khro ikinong thap vote bakin kirshan ya ka sing ka jungki kinong ila election ki ba khampau khmat ki thup ya menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sharma u menteri ka sarkar India u Sarbanand Sonowal u president jong ka sing Congress ha Assam u Bhupen Bora unong hilam rang ba jong ka AIUDF u Badruddin Ajmal u Shonkonor jong ka Raijor Dal u Akhil Gogoi bat ki we ha ka jinkin tipkin ne ka quiz azadi ka amrit mahotsav India @75 quiz bat ka All India Radio News Shillong kani ka jinkili menta khatayo nadu menno la pentrikam ya ka riti sanchar jong ka India ngan puli biang ka jinkili nadu menno la pentrikam ya ka riti sanchar jong ka India Pak ya ki jubab jom piringkat baka keteng baca kasa ka bapura sha DDORNU Shillong @gmail.com lani pila aruan shu pak da ka SMS lani WhatsApp ha number kendai lai hendriu san kendai iwe hinyo kendai ya ka kerteng jugi nongjop ansapen bana ha ka thop ka banwan jong ka Amrit Mahotsav quiz ha ka tayo balala ka jingkili ka long Menno Mahatma Gandhi ulai kendu ningkong ya u Rabindranath Tagore bat ha kanu ka jaka ka jubab ka dai ha ulber ka khandai spa khatsan ha Shanti Niketan ngile pedang shibuntli ki jubab bar inong job ha ka jingkili ka ba menchim tayo idai I Haslington Mukim jong ka Shnong Thanrod East Khasi Hills District Palat khatlai hajar ngut ki brio na kalengkri India kliyo thamai okhnyang jingpang corona mennin gasngi ki active cases mentah India ki don shilak 100 hajar 100 ngut barkadai ru ka baduna tam e haba khenya kini ki arspa saufu arsngi ka jingyo jingko jingki brio ka long khandai phra point iwei khandai nakashispa mennin gasngi palat khat sau hajar ngut kliyo jingko bad haba khen kilum lang baro ki bela kwat na ka COVID-19 he India tat hadu mentah ki long lai klur lai pusan lang khandai phu nhiều hajar lai spa lai khundai ngut Meghalaya san hoi ngut ki brio kle thamai khnyang jingpang corona mennin gasngi bat ar ngut ki wepat ki lakhla no namar ki jing shitam ki be dei ber ka COVID-19 ki active cases Meghalaya manta ki don san spa nhiều ngut ha ko wepat ka liang nyu hoi ngut ki brio kle lat nau khnyang jingpang mennin gasngi bat ha ba khen ki lum lang baro ki bel lat nau khnyang jingpang Meghalaya tat hadu mennin gasngi ki long prap hoi hajar san spa khat wei ngut ka jingya brio namar jong ka khlam ha kani ka jila ka kiu sha ka 6000 sau spa sau pu prangot Menteri ke Tanat Food but Civil Supplies jong ka sarkar Meghalaya James Piki sangma ulah kubur bagan long shisha ka ba ka sarkar jila ban penhiar ka dor jong umpanyang petrol ka blan nang yai kiu man la ka sngi wala ka tau ong maka Meghalaya ka jila ka baduna bha ka jingyo khajana na ka umpanyang petrol ba diesel uang maka sarkar karang wad ki lat ki lenti manyo penhiar ka dor umpanyang kali hendai ka long shisha ka kam ka ba ijuan Kajingkiu dor jong umpanyang kali ha ka tak bet ya baro ki mar ki bakongsan namar ka baikit kalanang kiu bat haban pen kiu dor ru ya ki mar uong ba ka baikit mar kan jindala long ka bakham dunador la de ba khlan kilenti ya dal ha Meghalaya ha shwabai min penkut ya kini ka khubor sa hisen pat kini kilong ki mat ki bakongsan kajingela election ki lightly ki constituency jong Meghalaya klakut menen ka janmin Penbena ka sarkar pedeng man sedang yak integrated teacher education program ka sausnem man kampen suk iki samla puli ki bathmu ban long ki nong hikai
thmu ka sarkar India ban penyo tendong le er shet jing shet ki berat lingba ki dukan ration madha Assam ki nong ilap jing ki seng san perthai ba pher kila sei la ka but ka bor ban khro ye ki nong thap vote ha election shiteng samoy Hasan Dali ki constituency katu kani ka khubor kala kon bar kalawan shpina All India Radio Shillong sngob haban apat mata sei ka program ka ban